Hadian kejing bagi try kali berkinongnya trok ya kendu na kajing dawa pisa haka kerteng joka shnong haba kikit ya ukhau na Guwahati sha ka kudam ka Food Corporation of India ka badon ha pendeng rei West Khasi Hills ha kini ki kindet sngi balala na kani kajing dawa pisa kinong ya lam ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA ha ka hendriu terik jemang kalalit pensngau shigi bor bahalor jong ka FCI halor kani ka kam. Haka jinga kran berkibor ke FCI kinong yalam ka association kila pentip ke FCI kam jubu kendon AA ban siu ha kinong tre. Badru ki officer ke FCI kila yathu ha kinong yalam ka association kam dei ka basuk bandit kit kau na Asam namar ukau uwan poi dakarel. Really nice. First we met on September. Nongkrong ya kita IP betul media kebawan mentasi ban kawa ya kena news ke jongi haka jingi lek ya kendu ke jongi ya ki he in charge joka FCI ke badan hapok state ke jongi dia mentah kasi haka jingi lam kemat jongi chairman ni jongi ngila yo ya sibun ke jingi keren bat i in charge Henry isosi bat kendiat ba ngimyo ya kendu ya ita DGM district manager ba pai ya kena ka Meghalaya dia meni hadin bapila yo ya tukan news kepala pemi dari chairman jongi ha jingi dei bat kecing jongki namar ngi dei truk inong bu truk pan jong truk ha jingi jongki bagi kendu ha ketu ngi ha go down ba ngi haban siu kata ke pisah ka bahek amount te ngi hadin bangilap le ko homework ba ngilap ba kani ke jing pensiu jongno yang ngi kalong ka bae kana hadin kata ngila le ni homework ngila sim appointment ban ya kendu ya kini bahalor jong FCI hatu kalong sisya ni ba ngi haban siu ya kata ka mai dala te hadin mangilawan menta kasing ngila kendu ngilap ba kata kamdon kum kata hooj kumbi pa penkan mau yipi kandiat ka julong hi kata na wacha Asam na ni shani shangiro ngisiu kamduna lene kambontan ya kata ka ndrus pa na ni sanspa kata ka ke bang jusiu te menepat andang iwan hang ne ngi ekren ba kamdon kum kata ka ngisiu hadu arajar ne aja sanspa na ni ter seneng te ngidap da ngisiu longo bat ngisiu kumen manong ba haba mangi kinong nyatrok ban nong butrok ngipan ngiwan ban pen poyo nu khau nak banta ke ki nong chong chnong jang state panon buram jongi andrai ki nong sim ke bupat ki try ki persyang ban sim ke bu yangi da ke ba knyot yangi ka ha ka bai kali lene yo ale se bagi don kata ke jing yes ni ubat bat ko taw kontraktor ne bat ero kata ngimtip andrai ngi kwa menne ban kren syai ban snyo thu syai ba hatu kane ka jing siu ka de nem hadin mingla ekren ila sani ngi thir ya ke jing ekren kalong syai ba menta ka si kam don kum kata ke barokai but ngi dokumen shu ban yo snyo ba menta ukhau bun ba bawan hapo Meghalaya jungi ukhau bawan da correct kumba example ngan ongi pi menta ukhau wan hadu sau po arek haka chisin wan kemut kalong ka woi kere kan long riu po sau metric ton takamut lada multiply pat ngiu dah ba taka kalapo hado kan no sau spa sa popra takamut kum ta tercer but kebawan sa gudown example ngan IP kum hanong stoin hanong stoin kemut naka arpo pra multiply don ngiu kemut naka chip na ngi don kam kali chispa khandai pen riu chispa khandai pen riu kali te hatu kemut keji pun poi khau ka MC tuda chanong stoin ngasio ka de ka jingker khu ya ka te ka area ka badon cha te ka than but ka ba ngisio ka men shu menne bangidang yo shu ya ka assurance shu na utau nong in charge bawong ba menta kinang shina shu dak pen he shu sesan hajar metric ton takamut nginang nang yo bela manginginong butrok bat ka jingker khuru ya ka state ka jongi namar pihap hi bantip ba yaw ne ukhaw bawan cha Meghalaya om da bangi tete wan subsidi de kata kade bangin kemen andre don katukan ni pat gimamut pentut ya ka tre ka ta ka jongi but kam tam wat yele de kim tip lada ki pentut mut wat yaw khau skim nane khau subsidi khau FCI ubaki yo aru kilaklet ba ki yo na kane ka office tamut lada ki pendik ya yang ngin pendik ya FCI ta pendik ya FCI pat nduk mano nduk nginong chunong jongi brokai
Takata kan di gajing kita ka ba bahaya ngi. Te nak takadaw mending ila ekren but kila naliang office kila ayangi ka assurance namar ba ngiwan menta susu hang niro badang don kita ngikali ke badang sa hang tai. Tagmud kila ay assurance ngi bangin keep in touch ya yang ba chnong dan ya ita i kontraktor i bopay ya kini kam ba in mentang si dang don gajing ekran bat ngi kimi lenti bat ngi ngej ba lang ba gajing ekran ke jongki da gajing chau thu jong itai ki shnong gi badon hapo kate ke area badon kata godown FCI ro kin siau thu ya kane bat ke sakawai ro ngi ko aban ong lada ka jia kumne kamut ngimban se what hoy kamde ko objective ko jongi kum ko mekhalia commercial truck on driver son ngi klam adang to labor andre lada ki pendik ini ngimban se shu begin tap tendar no what ya ke labor ro hang ta kamut jingdu meno jingdu ke nong chom shunong jong to shunong but ko betsiau si hang ni kalong ko kamut ngi kwa pan penpoi kamar kamata haka area ke FCI kalabu but ban ya im ya kita kinong chong jong ka state ke jongi kamtam baro kitu ke bodon haki godown FCI tementang nganai lat usai chaman bin si mentaban ya kendu ya ki ni ki officers kiba page of FCI kiba page non ya non east berhoi hani gajing ya kendu ga jongi ni lawan ya kendu halor kan gajing ke bang ya kendu li ilamba ki news channel ka ibaji ya shanong stoin halor ka jisa shim bisa na kitrok jongi adu araja sanspa mat kijing kenok kliate huwei lor huwei te ban sengtu ya kani ngilawan ya keren bat ka FCI te nakaliang jongi sotonat ban nakaliang jongi ni ke officer rang ba jongi ke FCI kila pediang yangi wat la do don ba in charge tang ya kani ka megliaro ndre gini bakan in charge ka not is bro away kila kloy ban snap ya kijing ke jongi ni so nai kuble ya kata bara ka jing ya keren jongi ngi sotu ba I don ki jeruat ki ba hapo jela megalia ban penpoi ukau jela megalia nadu kabanta kaba poi ukau shati shapo train station amar fitibi ya ukau jong jela megalia ya ki poi langba ki ni ki train mo ko ong ni cha spokesperson ni jongi te kani ka don hapo asam kani ka train station te nadu nong thiru ka shem stom ma ya gini gi ya ke FCI penpoi khau sha megalia haba glia thu ba wat ba kini ki home guard ki ba ki pha ban bu seti chapo train station kalam jari mo okay kalam jari ki la phu sha asam ba kini ki home guard ki ting ma kim kwa ban le chatu amar ba ki sha ngasu thu ba ki sha pendik te ki ong ba ka jurisdiction jong police jong ka meglia ro kampoi chatu chapo train station ong ba ki janjar ba we dei ba po ti train station ba ong rei ka e ka ba su si na kali jong ki ru ki ong ba ki don ki lokal jongi ngila banong mo latip ki dei na ka do benta lai nong sinsar na ki kim su thu ya kani ki jinge ba menta hadin ba la tep ya ka tendar ban penpoi khau cheme galia kidon ki ba intimidate lani ki ba berngem bersit ya kini ki kontraktor tang ban biang ele jong tikini kontraktor mut ki man se mut ba babun gamut ba ki khnyot no yangi ki trai trok kata ka de jingkrang jong ki tengi chukan tu ken ya kini ki paradok ki parasnam jongi ba soba perkhat ba ya kani ka banta ko boong spokesperson uni khau de nom ta du kusuk mo te ukau nam ta ka megalia la pha bun ba isha ka long ka babun ba kat kum jing thu ka jungki henry namar ka jingbom su thu ka jungi lang baro khoi ni poi bandu ya uni ukau bangin yo bun ka ni ka jala ka jungki pi ka panen kong ka long kum ni babun ba ki kontraktor lani ki he saipan na po asam kim kwa ba ukau un yo ban ki direct na po train station ban po isha megalia de na udon kum ki kwa ba kin pendik yangi ba uni ukau udai ban panahap shwa na train ban bu sha asam sa godown asam tenang tu ki yo ban tu yu tu khau bat ndala tu yu tu khau nang ta ki shina buitu ya ki jingthau ju ki seti ban penuna ya uni khau sini sha ban poi sini sha megalia te nakaliang juga FCI ki sutu ba kani kalong ka ega ba ka bandu nong ga jala megalia te menta ki la kentu yangi ki truck association lani kita ki try truck ba ngin le ban kit ban sakri ba ban kit uni khau namar ba khanang ba to khau un poi renti hani ga jala ka jumi tiga kentu kanya persungtu kanya gini ki nong sensar mo hagiliang beper nong sensar nong ka sarkar ne boro khoj ngini ya pej bahalur kani ka jingkhia namar balai namar ngi sutu ba wat ka FCI ru menta ka shem stom ba hang thi po asam kamtam bade po train station bangin de feu khau te menta na kaliang jungi ngi sutu ya kata bat ngi la ya trailang ya ki bangin pha ite kali ban kit nang thi telada ngi la yo ya kata ka jing bangila la ban penbait na asam harengi 1 point sini se jalala jong
hari ini sa aknyot man haki beri lojong ki bom su thu ya kata ka jinga de nga ka e ka ba nga su ban kan tu ya ba ko jang ne la kalong ginong sungsar la kalong ya ki rusimet ru ni de ban perkhat ba namar la de pisim ka bu pi knyot ya uni ukhau jong upat ba uban den jari unde upat ba namar wat ke FCI yang ngiru mah kala ke FCI kala kan tu yang kini ga ofso FCI ba pim dei ban ya ki ya kani ga baikit ya uni ukhau namar la dangi ki la da ka rit makana ka dor kan kta ya upat ba de ngiru ngi ko ngu ya kata bangin pen po ya uni ukhau ha kanika jaka ka jungi de nakaliang na junga nga soban ong ba ya ka jingi trelang na borokot kumdei ban ya shim gabu khnang ba kumbo ong I chairman mene de nakaliang ka jongki ngila pan sngo ba kitrok ki jongi menta ku manong ston menta ka bajia menin si monde si nankong ngila banong mo kasi nankong jong kanika tayo ngila din ba ngila deb ban ya kran kitu kitu kinong shim itu pisa ban pan phaino ya katuka ya to pisa ba ka arjasan spa jongi mo oh ya katu ka slip bangin yo ya katu ban yo ya ka payment ngim ai to ka arjasan spa kala don gajing buk kendon gajong ki yang lada pimsi yo ka arjasan spa nginum panhap yakini mar ni kitrong pai kitrok jongi mentala sansni sausni la su sakut hangtu klam jing panhap te nakaliang jongi la kan tu ya ka FCI ong lada kalong kumni lada ki berngem bersit kim su thu ya ka jing lang jo borokon te nakaliang jongi kum ki trai trok ngi kloi ban panhap hi daladi yo tu ukau te nakaliang jugi ki ong lada phila ban le kumta le kumut wat kali bor charge ru ngin ayangi hari nakaliang jungi ngin kwa ban yo lut mangi ngin kwa ban le lut mangi hari to ngine yo la ka jong ka bentah ka kam kamai ngi dei tang kinong kit bat kinong ka bat ban penpo yo khau hari ya ka ba panhap yo khau kumut enle hi de kita ki ba de ban panhap bagini yo ban ya kamai lang hari lada kalong ka ni kadur ngi ban se ngi habe ki mangi kitrok lada ngi sakut Barabakut ke FCI kan shim ya karai bahkan ai no yang ngi bangin panhap ya to khau kum boong spokesperson ka e ke jingdu nong kalong ya ki parado parasnam jungi ke ba imjana ban panhap dong di khau kata kan ke kubor ke bangi suban ai lang sabar ko ya lo blimenta Pak mono basim ya kata saya kali ya kita bisa dan kasnong ne kali hang nu ne ka kinong tray ne ya kani kabanta ban sim pisa nakaliang ka FCI kong ngingim don kata ka budget mo kamdan kata ka budget ka FCI banong ban IP size ta ban IP size ni ka budget ka FCI kalong ba kin ai bitang kata ka we long ka baikit nang ta syata kalong kata ka de goy hari ki jingnut jingsap kamut ba ka badai hok banlut kamut ya kata kamut ngila patay nakaliang jonggi ki kum gi try trok ru kalong ba ya ka bailut kamut ngide ban siu kum boong no ichaman mo ya ka bai oju kum boong spokesperson mo te ya ka bai panhap naka FCI kala ai shiki libor ban panhap ya kani gila penrung be direct account jungki to tenang tapat ya kita kijinat kumangi kum gi try trok no nya trok ila sa don hi bangi kit ya kimar nga sa jong ba darang ikit ya kimar kayi pateng lani ikit ya kanu no ngamaru kadon kata ka boong ba bai dala kani ka bai dala ngamut ka bai pli dala ka bai khang dala jungki libor kata ka de ka benta ya kani kumut ngi saksiu ya ki dor yo ya ki mar hat ya ki mar bangi kayi pateng ngi saksiu itai lai spa saus pa du ya kata ka bai dala bai khang bai pli dala jungki libor Henry ya kani ke FCI ban ngi menta kamut kum sa asam ngi pli ngi hapsi undrus pa ka bai khang bai pli dala kyo nga bai dala kata kadege dustu te shanong stoin dol ada ngi siu ya ita i san spa indus pa ru te kamut nakaliang jungi ngimdon ganu jing sngo hare du ka arajar san spa te kata kamut la dega ka jing knyot ben ya ka jing yo nong la ni ka bai kit ka bai ba ka jungi kim ki try trok nya tro te sa ka wei nga soban ong tang ni ka wei ya ka ai ka kubor ka bai sai sikinong sunsar but hakano kaliang ginong sunsar te nadu ke nakaliang jungi ki try trok ni soban ai ka ni ka wei ka kubor saki pitip ka ai ka bangi ngat sa asam hapo train station ya ki kali jungi ki khasi ke bade megalaya kini ki libor lani kita ki briu na asam kishim hakar dor ruspa Henry yang kini ki kali ki badai jongki banabar na ki yola manon ki banabar ki badai asam kishim tang lai spa te kini ki briu ki banabar jalan dei kini ki briu ki banang tina po train station kinong bala kita ki bapet ya kani ka kit ka ba ki itu te unu jaj briu lojong unu bom dei jaj briu lojong ni mar ngim dei ki jaj briu jong ki kishim ruspa ya ki jaj briu lojong kishim lai spa Henry ka ega bangi susi tolong ba ngila poi jala lojong kini ki briu lojong kim itu yangi unu try jala ubom de utrai jala kamu di obar jala ru usim arjasan spa yangi ru usim arjasan spa hangni ka ai ka jikai tolong ba kini ki wei ki para ki jaj benru ki badai na bar jala ki itu ya ki briu lojong
bat ki thu bom dei brilojong reka ba susi kalong ma kini ki briu ki jongi kimi thu yo unu briu lojong bat unu bom dei brilojong ki ken bet bas apo shene ngi la nya trok kamun nga dei lupa ki bar jalan te kani ka dei ke kubor ka ba susi ba ke tengi kentu ya kini ke bajia menta bakin perkhat janai ba kin so kin penbet janai ni ka kam namar kum bang ina isyo ka jing jing persai nang ni kalong ba kam dei bandon kata ka jing lutam ka balong palat haba dei ban kit ban ba yo ni khau sia